Kani kadai ka All India Radio Shillong ka khubor ban pule dei Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Kari India ka danya ka boit bat ka bor ban penbait ikiding pengkyang habarok kiliang ang Menteri Rang Bakdu Narendra Modi henin kasngi. Let jngo Menteri Sarkar Pedang babat bapet yaki kam korbari US Jai Shankar ya ka Manipur na ka bentalai sngi. Bat ya wer katnat platengka ka sarkar India yaki pai kari ban pha yaki jing ajing mut jongki na ka benta ka mang tengka usnam arhajar arpulai arpusau. Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Bakdu Narendra Modi ulaong baka jingyo kari India ban bat ya ka G20 presidency kalong ka kabu ka bakraw ban kambu hakmat ya ka bha kamyat jong ka perthai satlak bat ban le iki kam ki babha namar jongka. Da ka babat ya ka G20 presidency kari India kan yo ban penlong ya ki jingyalang jong kiri ki bahap hapo ka G20 ha keleng kari India. Modi ula keren chapangkani ha ka program man ki bat nin kasngi bat ula benrap ba kani kalong ka bakham kerpang namar bakari kala yo ya kani kalat ha ka amrit kal. Ula ongru bakari India ka don ya ka buit berkabor ban penbet iki ding pingkyang ha barok kiliang la kalong ha kaliang ka syongsuk syongsngan ni ka jingya teli ka jingba kli na ka benta ka may mariang lani ka roy kapar kabayay ni Islam. Modi ula keren ru chapang ki rukam traikam ki bakham per ha ka bedai ba ki jing start ka juk ka bamenta. Ula ong ba ka India kala nang kiu stat ha ka jing pendan kam ya ki drone ki balong ki ling swing red ki bala ban penher ha swing klem unongnya. Ula thu shu badang kat tu kat nismi menta la pendan kam da kini ki drone na ka benta ban kit ya uso Apple na district Kinnaur jong ka jilla Himachal Pradesh. Ka Kinnaur ka dai ka district ka bakham yo buon ya ka yor ka portlang bat kumta ka lek kawan ka kham janjar. Hendrai da ka bapendan kam ya ki drone anna ban kit ya uso Apple na ka ni ka jaka bat pelait ya ka jingsep ai uso. Menteri Sarkar Pedang bapet yakatnat ki kamkor bari US Jai Shankar udang don menta ha Imphal ha ka jinglek jngo ya ka Manipur na ka benta laisngi. Uni Menteri Sarkar Pedang ulalek banya don benta ha ki jingelang baper bat kinong khayi kinong hikai bat nong pule haswa ban lek syakata masa Sang Ai Festival Arajar Arpuar ka badang long menta ha Imphal. Kat ba udang ya don rengkat bat ka jingelang banya kren halor ka Indian Foreign Policy bala penlong da ka Manipur University ha City Convention Center ha Imphal Jai Shankar ulaong ba ka jilla Manipur kala hap banya kendu shibun ki jing e namar ki kendrum kendram ki badan ha kari ba marsenda bat ka Myanmar. Kajing ni kijing kulmar haki kentot baper ka Shillong hadian kajing snam ham mukro kalawan ra ya kajing jinjari ki pai ba kaladon ru kajing sngosi hadian ba kini kijing ya ki kilalam syakajing pen ibor da ka baktakti ya ki para brio haka bayade bat kani ka kong Angela Rengat bat ka kong Agnes Khasi kila khot jingelang mentaka sngi ki pai ba banya keren bat ya mirjing mutlang halor kumnu ban wanra biang ya kajing suk haka jella bat ban penyo ru ya kajing bishar ka baklem le shiliang ya kitu ki bela syakta na katai kajing ja kani kajing elang labu ban penlong ha Don Bosco Youth Center Shillong haka por arbaje no pai sngi mentaka sngi. Ka Federation of Shillong Hotels kala pensingawi ki jing e jomka kiba kaya kandu hakini kisngi namar ki jing kulmar ki bela mi hadien ka jing syasiat ki Khasi hamukro ka seng kala ong bawat la ka don ya ka jing sngusi na ka benta ki tu ki bela klat hamukro henrai kalenti bela shim de ki riu shim kabu banya persha ya ka te ka jing ja da ka jing syo ya dat bat ka jing penjat pen prai ki nong kenti upai ba kala ta jori ki kam chungo kai perthei ka belong kalat kamai jakpo ya kumba arphau na ka shispa ki pa ha ka jela. Kalau ong ru ba ki jingja ki bakum kini kha kan penduk kamai bat kan wanra ru ya ka jingdu kam du jam jong ki babuan ki batrai ha kan hi ka kam ka badang shu sedang ki em biang hadin ka klam covid kha khandai ka balawan dan shop ha ki arsnam baladam. Ka North East Students Organisation NESO kala jit biang ya uba Samuel B. Jirwa kum chairman jongka haka jingyalang jongka jit General Council kanika seng kabla long ha Tripura nadu ka arpusau tarik hadu arpun tarik mentau benai. Kanika General Council kala thongru ya uba Daniels Iem kum uwai na ki henriumut kinong peniai kam ka NESO. Haka ni ka jingyalang ka bahendri jongka NESO ka seng kala shim ya karai banyali persya ya ka jingwan rungtu kinong wei syaka ni ka thai kabalabu ikitrai muluk haka jingma
seng kan le yakani da kabaya kren berki sarkar jela lani bat ka sarkar pedeng rukum ju kani kadai ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor ka sarkar India kalai aware ki pat kariban pha ki buat bat jing ai jing mut jongki na ka benta ka mang tengka 8000 arpulai 8000 arpusau da ka jing thmu ban penslur ya ka jing esem benta ki pat ba ka tnat ka bape ya ka platengka kari kala jupan jing mut kumni man la kasnam khnang ba ka mang tengka kan yo ya ka jing esem benta ba kan kentup lang ya ka jing ai buat jong baro kani katnat kala kentui ki pai kari ban pha ya ki jing ai jing mut jongki ki ban yarap ban penkala ya kari India kum kari ka barius patam ha ka perthai rengkat ka jing kentup lang ya ki wei ka tarik ka bakhat do ban ban poi ki jing ai jing mut kadai ha ka shifau tarik uno apra 8000 arpuar u president kari Egypt u Abdel Fattah al-Sisi on wan ban ya don rengkat kum u kongsan ha ka jing rakhe ya ka Republic Day ha usnam ban wan kani kan long kasin ka baning kong e ba u president kari Egypt unwan kum ukong san hakani ka jing rakhe ha bakran halor kani katnat ka bape iki kam bari ka India kala ong ba ka India ba ka Egypt ki don ya ka jing yes ngaujan kum shi paralok ka braso thiet ha ka jing dei para brio kini kiri baro ar ken sarakhe ya ka lingkhu ka bahnyo pusan jong ka jing dei paralok jongki menta usnam ya ka jing rakhe ya ka ayom od da ka jing pensawa ya ki shispak sing lani ka wangala la rakhe menta usnam ha kashnong choti para ka badan ha district golpara ha Assam karkum ka khubor balayo lum kani ka jing rakhe ka balani arsngi kalakut ha kasngi sa jan baladap la penlong ya kani ka shat wangala da ka jing trelang ka Garo Cultural Forum bat ka Garo Students Union rengkat ka jing kershan jong ka Rabha Hajong Autonomous Council ladon shipau ki kan huon nong shat ki bleshim benta ha kani ka jing rakhe kawai na kini ki kan huon kalawan na Dadengri Meghalaya kat ba khandai kan huon ki dei na ka district Kamrup bat Golpara jong ka Assam katna textiles jong kari India kan sam ya ka shilp guru bat ka national award cheki nong su nong thai ti ki batbet tam na ka benta usnam 8000 khat nyau khat pra bat khat khandai ha New Delhi menta ka singi u Vice President Jagdeep Dhankar unlong ko mukong san hakani ka jinghelang ai khusnam but an pnya yakani ka jinghelang da menteri katna textiles kari India u Piyush Goyal last dang yakani ka jing ai khusnam national award shaki nong su nong thai ti batbet nadu usnam khat khandai spa rupusan but yaka shilp guru award nadu usnam 8000 ar yakini ki award laju sam man la usnam shakitu ki nong su nong thai ti ki ba la no sanyang de ki kam jongki ban penne pensa ya ka su ka thai ti hakari ka jing thmu jongka ka long ban a ya ka jing ithu yakitu ki nong thai ti ki batbet bat laji de ki na ka leng sau dong kari kat kum karu kam su kam thai ki bu wan na ki dong ba pher ka Austra Hind arpuar kabalong ka jing hikai pentibet balabu baneshim bentalang da kisipai kari India bat kari Australia kan sedang nadu menta kasngi ha Mahajan Field Firing Ranges ha Rajasthan kani ka jing hikai pentibet kan beteng hadu ka khatwai tarik uno pra arjar arpuar kani kadi kasen ka baningkong e bala penlong ya kani ka jing hikai pentibet balashim benta da baro ar ki kan hon sipai jong kari India bat Australia bat kani ai beteng hadu ki wai pat kisnam ki ban wan shakman kari India bat Australia kin shim la ka pali ban penlong ya kani ka jing hikai pentibet ya ki bor pahara jongki ka jing thmu jong kani ka long ban kentiu ya ka jing dei ki sipai jong kini ari bat ba kini hikai markelyang ya ki rukam trekam ki babyang ban shim nuksa bat katung ila poish ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong